Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakir dog ying jongpi. Ki pajba jong kathan mau menta ka kenti ki lama je ka jing bat je ka jing jinjar namar ka jing bam biang shu ka network mobile ha kathan hi baro ka wei kata hadu bakala kta shisha ye ki khna school ki badan kamban le ye ka online class bat kumjuru wat ye ki pajba hakiba bon ki liang Hakabay bat kani ka sang hanyo trap youth council kala kentu yi kinong tray jong ka company Geo bagiday ban shimkia mardor ban pet ya kani ka jing halor ka jingdo kha jong ka network jong utawa mobile Geo hakasnong myang shang khanang ba ka jingdon jong new mobile tower hapo ka than kan long ka jing kerku yi ki pat ba nakaliang jong ka sang ni lengba kani ka message ni wanra sepi ka Geo company kepada pet ya uneu tawar badon ha po mengsang ba kumba ongu para dekot jongi ba ka sisi udu license hausin te kalong ka ek ka jing tu nong ka bakraw nam ta ki padba par kham tam nam ta ki khana school ki ba le online class handai lada uneu Geo ulong biang hi thik kum balong mansua kalong ka ek ka jing kerku ka bakraw nagamta ki padba bat khamtam namta ki khana school ki bale online class hakini kipor andre ni nakaliang kaseng nyem nom song klikti bangen yai budin ya kane kakam tengi kentujur ya pi ki bor badai pet ya une ujio tawar hapo mengsang ban penbiang mardor Ini kan itu simak circle minta pergi dokumen budget semua dan kejaman poi jong mobile jutuar pok kadang tanya mau jungi. Oi kalau kajing kerku ya kadang tanya jungi barak kawai nreng iwa tangkat to kan snem. Ane kajing kerku balong kajing cakri kalau tang dia snem. Tiap nak kadau. Te nak liang jung keseng aruk ngilap. Ba uai mobile jutuar badon pok mengsang. Une utang kajing ula bandu lain sausin tip nak kadau te kane ka jingtu jong ni mubaju tuar kalong ko penongo ing kaseng tip te nak liang jing kaseng ni kentu ye ki bor badai pek bagi dai ban simkhia ne ban penbek ya kane ka jing teko bar ka jing thut jong ni mubaju tuar marngi i bakam tam kane ka por ka bamenta i baki khana school ki le online class ki siu ki bai school ki bai exam fer long bak internet te kalong ka ek jingkar ku ye ki lada ni network ku ai ka ta ka jingkar ku lada ni network terekam lada don kala di ai ka ta ka jingkar ku biang ye ki andre lada hande ka network kam don kumbalong menta kini kisi te kalong ka jiju no om tang yang ngi pe ka thai rekam tam ye kini ki kena fuli ki ba le online class te ikan tu ye ki por ki ba dai pe jong ka mobile Geo to tawar bagi dai ban sim khia marro ya kene ke jing jong kadong kathang nang ban pen dai ban pen biang marro ya kini ki mobile tawar kadong kathang wai khana ka ban ka jikku yang ni